pi ka jinglong confident jonga kamde tan po maliam bangin job namar na po ki chi sing la penyang do arp sangut ki kartong ki jongi tiada kalong kemulong matahi maksimum ke nomor hi ka NPP kan nangla ban sei ya ki nam job ni konsi ki baper nomor bagi dong ka jing snit ki bas kham ba ki pai mat po ka parti NPP nam ki babon ba ki kam ki balale apo ka dis council ba kam ju apo ka stir ro kam ju tigdon ba ka jing kermen ban job maksimum nombor na ka ki CDC pin haban ya kun persya bat kawai ka political party ng Peru kabakam niya na jong baki iya kajat ng real MP ban ong kumta kam dei mar baro brio masyong hapo ketika jalan meglang i je mrio mana ba mi je mrio terus ladang ladi sang tau ing hong salang mat mo re baro ki pai ba hi nasor den na kandong ki i je mrio ki dong ki kli ya kajat mrio ki ngam ngej ba kata ka jing kam jang wi argut ba kin ong kumta kan long ke badai ai pai ba kin bisar ki mur ba je mrio ngi bong i je mrio ngi le ka kam ngim he tangkan dia bat ke NPP hi ka ngej ba ka jing sakri pai ba ka pongsan ka kam ka bangin peni sak pai ba krap gen yo ya ka jing senia ka ketien menu la ban keren menu la ban halashi pastain rei kita kitien ki long kam de kam mo rei kam bakal matahi nak parti juk NPP ngi keren dok tien bat ka kamru ngi penolong dei kata ka jung confident jungi ba ki pai ba ikan a ka jing senia ya ka parti NPP kam tam ya ki kertong ba fair ka ba ngila sei numar nak liang jungi ngila da pet ngila da thong la da wa ya baro ki kertong ngila pet yang jong jemang jungi bar khwat na ro ka jeng nang jing sa ka jong ki ka jeng long ka jong ki ka akor ka boram ka jeng long tibri to be jong ki bat ngi kita ka jeng long ki quality sa ba pai ba ni kon si ba fair kin ji di ki kertong jungi ka NPP